iba avenar pi kum usamla u persyang banwan ra ka jingkella ka sensyar kadar daga baseng ya kanika platform ko batamaim dei te nakaliang jong pi kum usamla u balong ru bapet ngor ba pi pet ba ya kanika jingtrekam ka sarkar na ka por pi penmi itu ki video jong pi bat ki ya viral ba itu ki video ru haka jing pet jong pi kanika infrastructure creation kanika jing tei iki surok iki building iki ni kitai kadon em ka jing bamsap hang tu but hadu kat no the extent of corruption hang tu bengin long da kerja survey bengin hak penjurut pi kam bagi le ki kontraktor zungi te ngatai kala poi di po hajar klur kadon ka jing ma menta khamtam hagani ka sarkar jong konat sangma kadon ka jing ma namar ba nda pipet bhai ye kinu nu ki project bagi pan menta na sabar ka kongsan hakmat jongki kade ke infrastructural development now don kam hi ke infrastructure mangi don kam building ni don kam ki surok ki babha tangba ladapi pet thu ba pension met ba kitu ki breu ki ba yo itu contract ki ki breu npp ki breu ki ba ya snok kti lam ka mda menta kani habun ki liang di kari ka ba ma ba namar ba ka bengi le ngi sim ka luan ngi sim ka ram nasabar haka kerteng nung ka state jungi haka kerteng nung ki breu jungi haka ni ka jala tamangi li ai ka tu ko pisa saki katu ka ningut ki breu ngi ong ba ngi don kam tu breu trim ha ban sina surok ban sina building kata ngamlen kala ban de sisa ba ngi don kam kita ke tama hatong kam de su ma ka por bangin perkhat sepang ki we ki judge model we ke kompentri kam ni ka pisa namar ba ladangi don kam kiti ki building kumno unong snai ke building per usa aduk ban kumno unong bala usa aduk ban but ladangi kan sepang ke infrastructure le ngacuan nuk sa bangilai kren sepang ka youth policy hak youth policy ki kren ki menta usnam hak ni ka budget session ki dang ong ba arspa klur kin ai hu usnam saka kita ki youth activities pot ng sports and youth affairs pendapet bah pada di kerana arspa klur dei sispa anyo pho di tangi infrastructure atat kanika infrastructure ki sei na ki we ki lan rumah mesti tang naka ni ka fund ki sei ni bon bah ki ai but ya ka development pada ya ka services ke ban pen ki ya ka sub ya ka jing nang jing start ki brem ki ai tang kuma life hoklor tang ya ka kamut ki kwa bante ya ki jing tei rei banum bante ya ki breu kim kwa kata kim invest ki breu kan kata ka dikawi ka bangi i ma bha menta but ka don ka kanika jing persang long kajing ni hap ong bagadi kajing persang jong ka ni ka sarkar bat ka sarkar ba mensuaru tamakani khamtam ban penuspa tangkat tu ni ngut ki breu hapo kini ki arlaisnam pindanyo ka jingbun ki kali baram hasor Shillong kala long ka ba khla ba habangi ong si ong bagadi ka state ka ba dub kadi si de ka post state a very poor state but nengi crunch pang ka infrastructure long ni crunch pang ka boarding ne dai hoi nimla ban keno yu gym sangma ba ula mau bakla ka jing penyat menta nama ki don ki bala na menchua kadong karam ka bana menchua tamangi hab ban keno yu habor bu pen ya di ka department menta but ya ki ya kani ka subagya scheme subagya scheme sorry ka subagya scheme menta kila su penhe ke invoice ko mafiang ki ay ka sat nam infrastructure development ka meter balai hajar ki pen ki hodus hajar ki laptop ki ba ki computer ki si lak ki pen ki arlak kumta kata tingi hap keno yu ngimlaan keno tangi mukulu lani nu ki babat ya power ministry kan macam tugat ni kani ka jingwan ni covid imat ka long ka opportunity kani khot na rupa sedang hip na pet dei por kami ka tuk RTI by file i kong Agnes try na bakla di kong Agnes ba permi ka tu ba ningkong kaba penibal lai spa kanai pu kanai sos pa klor kila supelot ma atat kemudian jubab kim jubab ero long kisim kabu ha ka jing sier ka jing ting du ki breu ka to por bagi ong bang i haban fast track i hab le wot kidon ki contractor han to kidon ha ka to list no pipet ba dai kimdon experience ero ha ka health kibam don ha ka no ka liang ru na ka lanyo ka health kibam de ki kila don ki contractors ki bala don pa ba health ki suppliers ba ka health na ru menchua kitu kila syak bypass
but kidon kita kiwe pat kiba kumni kumtai ki mat bari yang badan pisal dan bi thui ki bahaya bahan ye kitu ki kloy ban ai but kamdon kanu nu kanza justification ta kamdon kanu nu ka daw bali pije ikini phindapet bha ki bun bha ki brio ha ka to kapor kila long he long han chu su di tang na kapor covid te ba abna hakani ke jela ngatharai ngidon bun ba kita ki seng balang kita ki mo kita ki bapet ngor ya ka imlang salang jat benriu nang ta ki bangi ong da kapareng ki pressure groups balai mo ba kim la ban ya kren ya kani ka kam te mios ko bikin kren halor kani ka kam bat haki babun ki kam kum gini ki bakta bhaya ke imlang salang si kalau karwai de kalong kum ni kan kalong kum baru kibreu ki la apa yang trend dah. Kila apa yang trend dan su tu ba yang persa tu. Dia kata dan tang kenyat tu nengut ki banyak persa. Ini baru kila apa yang baik nama bak sutanat dah. Pi belum kamtam hadisan pi kenyi ki seng balang jungi. Amde baru atama bon ki dei disa ki seng ki bami na try. Kiri ki seng jong ki breu ki baduk ki ba ki lai sigi nong nia kali ini kita ki kamdam ki samla ki samla ki bamdan kam bamdan jam tama ki sha yalam bakla ha ki leader jong ki kata ngamlen da bang bakren kumta ngam lera ngam tiang hi ban kren kata nama ba ki tu ki breu hi sha ki la anget haru kata ta ya katu ki nongrem tama ka jing sha yalam bakla ha ki leader jong ki kata kam di ko bakai bar phina pet ki leader jong ki ka masan resign ni retire ni la ikam como president ni secretary kila li yang election iya tak kisah let yang election pada nak kaju ka seng ka bagi persa mensha ki isi ka kongres baru sekat tu ki let pada dapat tiket pada ki poi be kongres lani ha ka NPP ka badai hani baru sekat tu pada ki yang persa ki mo ki penhe ki kren he lenti sengkian but sakawai par bangaku ban bendam lara phile akom to dai halinti singken phide bandon kata ka main ru bat ka jabi ang upin dik kan kumju apa yang assembly bun ba ki leader sing phalang dungi ni kila apa ya assembly kila ki su ngap jar pat ma kita ba hang tu kharu kharwai phi ha bandon ka jengmut perkhat ka kinong rem bat ki jabi hemla ba chu hlang tu ban pen khlut i bat ba